Kaba jia na ka bynta jong i Pynmailin, ka long ka jingkhot, ka long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi kum ki nongïalam shnong, ïa ngi kum ki kmie ki kpa. Khamtam ruh kumjuh ïa ki nongïalam ba ki balang kiba pher ba pher, ba ngin shim ïa kane ka issue. Ngin kren ha ki ïing mane ki jong ngi, ngin kren ha ki ïasyllok ki jong ngi. Ki skul ruh kin shim ïa kane ka issue ban peit ba kan ym don kano kano ka jingïadei kaba pher hapdeng ki samla na skul shynrang bad kynthei. Ai ban poi pyrkhat ïa ka jingim jong i Pynmailin, u briew uba ïa ïeit ïa thoi, dei ba u pat uba shim ïa ka jingim ka jong. Ka dei ban pyrkhat ïa ngi iwei pa iwei. Kan ym long shuh ba ngi ïa kata. Bad ka dei ka por ruh kum ka jaitbynriew tip ri tip re. Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin ym lah tang da ka aiñ jong ka sorkar. Ka sorkar ka la pynmih ïa ka POCSO, ka la pynmih ïa ki aiñ kiba teh pyrkhing haduh katta katta. Hynrei katba nang mih ki aiñ, nang jlei ki jingsniew. Ka dei ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin phai sha U Blei ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba un peit, un pynsngew, un pynshai ha ki samla ki jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi shi ïing shi sem, ha ka jingïadei shi kurim. Balei ba kane ka jingsniew, ka jingkwah brai jong ka doh ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi? Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei, ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ki para ri kiba ïeit. Lymda kumta, kiba kum kine ki jingjia kin ïa jia nangne shakhmat. Ngin ïa long ki rally na ka por sha ka por. Ka sorkar kan ïa kem ïa u riewsniew, kan set phatok. Hynrei ka long kaba eh pat ba ïa teh lakam. Dei ba kata ka daw ka donkam ïa ka jingïatreilang ka jong ngi iwei pa iwei. Nga ong kumne, lada ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ki kmie ki kpa, ki samla shynrang, phi ïohi ïa kano kano ka jingïajrong kti jong u samla shynrang bad ka kynthei, ngi dei ban nud ban kren pyrshah ïa ki jingjia kiba kum kita. Ngim dei ban sngewthuh, ngim dei ban ong kane ka kam ka jong ki shimet, kane ka kam samla ka jong ki, kaei noh kata ka jingpyrkhat. Ngi dei ban long shlur ban ïada ïa ki jingjia kiba kum kine. Ngi hap ban long shlur naduh ba ngi ki nongïalam shnong, naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla shynrang kynthei. Ngim dei ban lah ïa kata ka jingïakren kynshlei samla shynrang. Nga la kiba bun ki daw ki dei kita. Kiba bun ki daw ki dei kita, ki jingjia kiba ngim poi pyrkhat. Ba dei jingïakren ka iba dei ka la pat jingka kiei. Ba ka dei pat wanrah ka jingsngewsih ha ki ïing ki sem ki jong. Namar kata ka daw, ha kane ka por nga khot ïa phi baroh ba ngin ai ka jingïatreilang kumba ka shnong Pyndep Umiong bad ka shnong Mawkhatkhma ki la ïatreilang naduh ka sngi kaba jia ïa i Pynmailin. Ai ba ma nga ma phi iwei pa iwei ruh, naduh ki khynnah skul, ki samla kiba sngewthuh ïa kaei kaei ka jinglong briew man briew. Ma ngi kum ki kmie ki kpa, to ngin strict ïa ki khun ki jong ngi. Haba ki leit skul, ki leit college, ki leit kai, ki leit kai choir, ki leit kai jingrwai, strict ïa ki khun ki jong ngi. Ngin ym shu ai mon ïa ki ba kin leh ïa ki ba mon. Shano ki wan, shano ki leit, ki leit ban tip. Ym lah ngi lah ban leh kumta. Kum kine ki jingjia kin ïa jia ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ai ba kane ka jingwan ka jong ngi kane ka sngi kan shu long noh kaba leh ei kaba shu kut tang ka rally kaba ngin lah ban ïada ïa ka jingim kaba kordor jong ka jingim briew ka jong ngi, khamtam eh ïa kaei kaba la jia ha kine ki sngi kiba la dep ha Mawthadraishan bad East and West Khasi Hills District bad kumjuh ruh kiba jia ha kane ka ri ka jong ngi. Tang kawei ngi lah ban ïada ka long namar ka jingïatreilang bad ka jingphai ka jong ngi ban pan ïa ka bor bad ka jingïarap ka jong U Blei. Khublei shibun.